Ladang open ye ke YouTube studio dashboard Jong ke YouTube channel friendly technical hane pili I balada monitors but pi iru ye ke dollar ke bagane ke channel ke kamai ha kine kisnge but mentang ala upload ye ke video but ngala kamai ha baru ki video ki bang upload apo gane ke YouTube channel tekas hane ngam kwa ban penslam ye ke por ngane tu pi direct se ke benta ke bangamut pan ye tu pi hane ke jengmut kedai ngamut ban ong ba kat no minute ki video pe upload hapo YouTube channel chong pe but hana ngan pensai pe tepun don kam ye kene ke step khnang ba phila ban increase fast ye ke YouTube voice time award chong pe na ke banta ban kamai pi sala ne ban monetize ke YouTube channel tem Ladang review ye ki video ki ba upload hapo kene ka YouTube channel ki don kumba sapan riu tali ka kene ka channel la upload ye ki video tang kumba sapau artali kala tap ka watch time award pat hang ne ngani tu ipi ka nominate ki video pi hapan upload hapo ka YouTube channel jong pi ki ba kloi ban increase ka watch time award video la da pi visit hapo ka YouTube channel hane pi ki video ki don si per minute hapo Hapo si per minute but san minute channel but hane ki don ru ki ba khat san minute ar per minute khat nyaw minute hane la target na du bas tang ni la snyo thu gas ba ngi don kam ban upload ya ki long video na ban taban increase ka YouTube voice time award na mar ki short video ki slam por ba na mar ki viewer jong ki pe tang live hel sakon la ne sa hel sakon Lada nyau ya ka por ban increase je ka watch time award kale kod ban upload da ki pau tali ki video ban yu tang one watch time award follow ya kene ka step ban increase je ka watch time award jong pe da ka ba pi upload ya ki long video hana ngan ban sa bi pi suggestion lada ma pi pim don ki video ki ba khat san la na ar per minute na mar ng sing thu ki long video la dang i don second ta ka video ka ta ka la sa ban increase fastly ya ka watch time award an ra la dang mangi ngim don ya ka video ka ba khat san ar Paul na chikanta ngila pan upload ya ka video daily si per minute apo khat san minute ngi don bai ka video da ka bangi pengkre la pa but sa upload man ka singi ha ka channel jong pe knang ba la da ki active viewer jong pe ki po tang si Paul na ka san ngut na ka web ka video la da total ya ka watch time kala ya kot kumba chi Paul will one watch time award but la da pi yo chi spa will kala kot kumba chi San pa watch time award but pila ban nyau ru ya ka total watch time award jong pe ta ka ba phi kaw ya ki video view jong pe but ka video ka balong important ba man ta ka dai na ban ta ban increase ka watch time award ha ki video ki bang upload kan no minute to put ya ka na ka option na ta ban increase ka watch time award da ka bang upload ya ki long video gas ngangai man ta ka na ka video ka pan sa yang kumno ban increase ka watch time award tong ko video ngi pe pat next video